Presiden idei iba Aden Mila Basayomoy, Vice President idei Dr. K.H. Shen, General Secretary Dr. Ricky A.J. Sinton, Joint Secretary Ba S.S. Renja, Finance Secretary Ba Dani Langste, Treasurer Iba G. Rentatiang, Ba Spokesperson juga parti I Dr. B. Merbo. Tau suhara ki berkhoi, nama kena ke election tokoh mulai sibuan. Tau, kenapa kapur kenya Vice President? Tau kena kita menjur? Tau mulai sibuan. Tau, nangka apa deh? Secretary, General Secretary? Tau, MUI bahag tira ha? Oh, tau kalau alom kebesar itu. Nangka pedengin yo saya ka syuki nagabanta Joint Secretary kumbaga long mentai de iba SS Renja te sobha ya ai ka proposal ke jingtrua ke jongpi to turujo nangka Finance Secretary ba Dani Langste ibarim to kalayat ke nangka pede Treasurer di Pak Gros Rentatiang. Toh ya itu kublai. Spokesperson juga parti Dr. B. Merbo. Toh kublai sibun. Te kini kot kidan kan armut kiba mentah kiba ngamla lu bertema ki kerteng ki jongki. Te bismode ban penne jadi ki ju ne nya jit no de kiba temai. Toh kublai sibun. Bawan sekene ke jingelang kila lek bahaya ko humuo kapun pau sai kedar ba pila ya puli lendet ya ka constitution jong ka party haka artikel ke bersau ka tho sepang ka state convention ya ka section 6 tina puli ba ka state convention ka dei ka highest body ka apex body ban rai ya kino kimat ki jura ki policy jong ka party nalor kata katon ya ki functions ki jong kabar ka way ni ki function jaga convention kalau banjir ki office beres barka basot na te pipuli ka bakam surum ka benta jong kani ka constitution ko onggum ni baka jingjit ya ki nong kit kam jong ka party kadai banlong limba jong ka consensus omdai da ka majority kadai ka second option te bigi bawan hagan ni kapor pila jit na ka consensus ka party jongi kamdei ka bayay da ka conformity hendrai da ka consensus kamdei ka bayay da ka uniformity hendrai da ka unity ka party jongi kadai ka bayay da ka cooperation da ka cooptation te kane ki jingwan jupi kane kapor kane ki jing pempaw ko jong piye ke jinjit ikinang mikmat akinong kitkam joka parti ka pempaw ba pila smutu sya ya ka nongrim ya ka ideology joka parti te kublai sibun te kane ke jingajit kala biang te kine ki kerteng ki ba ngelapuli mentan kila long kinong kitkam ki jong ka parti na ka mentakan ka samoy trekam jong kane ka snem arhajar alpulai arhajar haru arhajar arpunriu ne haru arhajar arpunriu. Oi nga ang debenta gitu di executive committee. Don khat arngot. Dengan aku asli lomne ban plus. Kadang pada ka benta jaga constitution ya ka bangila ban co-op ya ki dekhot hadir. Mo, te Henry ya kini ki bangila ya bu mentang, te ngile je kumtu khat arngot. Ya pi baro ki dekhot ki dedicate jong ka party ki bon na keleng-keleng ki constituency, syagani ka state convention. Abala pelong ini ke convention ke job ke identity badru banai kublai ba saisien pila panpau kata ke jingsania bangindang beteng ya kani ka jingshakri ke jingi nagamta ka jaitendru lingba ka voice of the people party ke kublai shibon ya pi baro bangenget ni nangitrei khambha khampanjanai nani shahmat te ngaso ban kerpat lang ikini baro ti office bearer bakini wan lang shini shidrong lalu i Vice President, General Secretary, Joint Secretary, Finance Secretary, nang taru i
treasurer spokesperson sowa ban song lang shini but kumjuru kini ki hot ki bedon hungi ki hot juga executive committee kini wan lang shini sijrong kini song lang hungi ke kumbala pun snow ba harin ba pun scam ini Nagaland ka party kum ginolam juga party angin sa nilapait ru ba kaladon kam bandang kop lani bandang pendung susu i dikot naki district ki ba pair ba kum ginolam nila pet perman bha ha gajinga lenti gajni ye ki bang ibit ban pendung kum dikot jongka state executive committee ke ba ru hagani ka convention ka balada ngila nominate ru nagani ka committee yaki wing kabamot ya ke youth wing but ya ka women's wing te namara ka jinya linti jong kini ki likely islam ngim pala ban penuan durba ya kini ki actually ki wing the youth wing but ka women's wing te ngila smudai haka jimperkhat ka jimi hi ba hagani ka kinti ka pamata nanta ka sini hi ngin nominate yaki youth wing president secretary nangto kin sa hotpat yaki youth naki constituency prepare bangin yo ban penskem ya ka youth wing body jong ka party ka jing naman dan shibon ki kam ki ba ka youth wing ka deban le shibon ki bangi la hapan shu pentulun ni ki kam hagani ki likely kisnam nanta na ka women's wing ru ni tua ban nominate hagani ka for president secretary badru baki kinyo ban convene pat ye ki women's member jungi na ki constituency prepare ban yo ye ka body ka balong pura te kaniru kala kerki namar ni namla pat bandang ban hot pat sagawi ke jingalang te mentahi kom ki nangelam ni layo ban ya perkhat lupa hakini ki sni bladat kumno banang penklain ya kani ya ka party ki jingi limba kini ki wing te bat mentahi ngasno kadai ka por bangin ya shim ni kani ka rai bangin nominate ya kini ki youth wing but ya ka women's wing kita ka party ka lapet ka bishar kiban shinti pat ban organize ya ka youth wing juga party but ya ka women's wing juga party makini kidong kitanat kibadan kam nanta ngira donru ka jing perkhat ban kampen janai susu ya ka media cell apo ka jingram jing Dr. Batskem but ya ka tangin sa isang meeting no shen kumno ban penjanai ya ka ni ka cell but ru ya ka legal cell kalau ka badam kam ha ingi srutanat ba hatali ka party jingi mita kelas dang don katu ka ni ki noe sai an ki ba larang ila ban pentri kam bahaya ka legal cell ka no ka jingker hu ya ki nong gersan ki khamtam ki nong dong ki bedai pa ki kam an namar kumpa kalong hagi ni ki si ka jing rem jogador mo banyo ya ki no sai an ka ta shisha ni ki priu ki bedok ki bekerdo ba khamtam ki bamtit e shapang ka an